Bakhuid tangin duway nakabinda Melarisha Sylvie nong siang benyo jinggoy jingkia duway ro nakabinda Bapernay nong entry nakabinda ka jingtumu babaha jungi bain long persyambar na sister duway nakabinda Mevin Malnya badan hapadang ki jing shitam duway nakabinda Teresia Lamaray bat pinshailang barjiri bat kikun kiksiyu barro kamdame nakabinda Drusilla Lamare bat Alan Diori bakin yung jingkoy jingkia Light spot like country. Light spot like country. Shaduan utraingin kiuring kat badu. Shaduan utraingin kiuring kat badu. Tajing kina bakhuid badu ling do utrai ngi aingu. Shaduan utraingin kiuring kat badu. Kohimen ko para tongin snongu yaw jisu nagabinda kaneka sngi ka bakadu jungu usnem arhajar arpusau padngi duwai badngi snongu yaw jisu nagabinda ka jingai ka jingkarku baro ka ba ngila yo pediang ngila bandon ki jingkarku ngila bandon ru ki jing sosui babun ki daw ngina bandra haw jisu ya kita ke baro kijing pang kijing shitam jongi kijing chart jongi kijing jinjar jongi kumjuru kijing kerku baro kabau jisu la tese halo jongi wad hapadeng kijing e babun jait ngilayama di kijing e jongu ula penskem yangi ha kijing e hab wad haba ngidang yait lembaka jing sausi kijing pang kijing shitam tangin songu yaw jisu panginang trang nagabinda usnem batimai arhajar pusan bakal lang shisha usnem jangga jinggarku nagabinda jangi pangin im kamba shibun ban ya uni usnem kabangin ay kublay kadu ay baka bor jisu nang seiso hapo jangi lembaga ni kamas Bakhuid ha kerteng upa badukun badumensi im Bakhuid Amen. Kajinga e jango trai jangi Jesu Christ bad kajingi jango blay Lembat ke jingya silak jangamen siem Bakhuid kindon rengka bat pi barom Rengka bat piru. ko himmen ko parato ngin sangesh por ben ko slai halaka do nur kamen siem jangi halor ki pop baro ki bangile ngilong ki brio baduna ngidon bun sin ki jing tolot ka ban hang aga jingem jangi what hadin bangi rai kut scam ban ino yaka pop ban penjanai henrai ka bor jung jing sniu kasin shar yangi kumbangi yusngon aga jimpule ben ningkong ba u yanis Bakhuid kentu yangi banang ya inhe badu Chris ban ya kano ka bor jongene ka partai nginang IT sachasin ya ka jingem jongi batka bor jisu kanampen kuit yangi ivai pai vai jisu be it map yangi site kud yangi na bar ki pop ki bangilale nga plam au play padon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkha da ki tin da ki kam da ki jingle klek da ka jingle palar janga da ka jingle palar janga da ka jingle palar bakrao e janga na markata nga karpadia kamaria Bakhuid kabayaisa katei soti ya ki angel bat kiri kui badia pi ko himen ko para banduwai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badon por baro inisane yangi badandala map iki pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Rat ko play isne yangi
Trai kenrat ko bleis ne yangi Cristo maplo Cristo rap kono Benim jongi benim yangi Trai kenrat ko bleis ne yangi Trai kenrat ko bleis ne yangi Cristo maplo Cristo rap kono Benim jongi benim yangi Shadro Baka kendo jinsu Haki ben riu baro baron kamon Baba Ngiyaya royame Nginamban ngimane Ngiyay pendon burong Bangis ngomuyame Trai ko blesimne ko padon borbaro ko kun marwe upa ko trai ujisu kri kun lambro duble bakit ki poperte dobliang ka jingkerpan tusyo sene yangi Mame Bakhuid, leitang mame utray, uwe bahag litang mame ko Jesu Christ. Mame bayay long play, kajing ya long kawe, bagumen sim Bakhuid, akaburam ukwa. To nginia duwai ni duwai nagabinda bara ke jingai kabangi trang ben yo hau news nembati mai kabangi pen kreben pediang ni duwai ru nagabinda bara ke jingker ko kabangi layo pediang hadu minda kamda me kum ka retreat center ngilala banle batchakri ya upai jungu ble limba ke ka online program pat kum juru yaki program ba pair kabangi lala ban perlong hagi parish baper haga center ben pendimai ga jingi mensiam jungu trai baro kinong kine kilong ki dak shin jong ki jingi du Chris don bun ki brio ki balalang binta shi binta jong ne ga center lemba ga jingker shan jongki lemba ka sap ka pong jongki lemba ka por ka bak ki pelot kum ki co-worker kinong ya side kinong lebha ki father ki sister ki bala wan ban snap plap pop ki bala kershan iki brio ni IT ki bahro don bun ki brio ki badon benta ban yarap yangi ban kintiu ya ka jingi mensiam jo ki brio ai bau Jesu unangkar ku yaki bahro kadba idam pen kut uni usnem yaki program bahro ki mangi pelong ki baseizo bat bahro ki brio ki bayo jingkoi jingkia met pat mensiam ki inga sembala pendimai iduai na benda jongki bahro pat ni duai ru ba uni usnem batimai ban sawan kalong susha kisne usnem janga jingar ku ya bun giliang pangindup la ban penlong ru bun gi program ba per naga benda ga jimpa min siem jangi brio koblei badon bor barro ba im junom me uba ha ka jinka ya ukun jame melaseng labu ya ka jingstang bat ka jimpun pinpura ya ka niam barro to aingi karpadi me ba enyu yangi hapdenki jangu ha uba lashem ya ka jingda pura janga jimpenim ya ubendrio dautrai jangi Jesus Christ kun jame uba im bar sensha renkhat bat me ha ka jingelong kawe jangu men siem Bakhuid
oblei genom la genom. Amen. Kajing pulih nak kasih tiba ni kong yo anis Bakhuid. Kukun jonga kini kilong Sngi bakhado bat kumba pi yo sngo ba ukris lamler unsawan minta bun ki Kris lamler kilawan namar kata ngitip bakilong Sngi bakhado kila pet no nangi Henry kimshim lalong kijongi naba lada kilong kijongi kenjen dalayai ne batngi Henry kila pet no bakan tuk pau shai ba maki borok kimju long kijongi Henry ya pi lapen slek da u Bakhuid bat borok pitip ya kata ngato api om namar ba pimtip ya kejing shisha Henry namar kata pitip ya ka bat pitip ba kajing lamre kalong kajing shisha kaketin jong utrai Sungguh ya boleh. Mesam kenai pendiriu nomor Nyospa Propusam. Nyospa Propusam. Right, kadwe R, kadwe kadlai. One lam shutrai pi benriu, one lam shutrai ya kanambat burom. One lam shutrai ki jinknya haying utrai, wan terwa lagangula kade. Cimai cemai jorwai utrai pertei baro, ala kasih kerbu kerteng bacing penim jongu. Wan lam shutrai pi benriu, wan lam shutrai ya kanambat burong. Wan lam shutrai ki jenknya haying utrai, wan terwa lagang ulang. Raik men piru ding klauri sapi soling kabaro. Wan lam shutrai pi benriu, wan lam shutrai ya kanambat burong. Wan lam shutrai ki jenknya haying utrai, wan terwa lagang ula kadem. Akmad utrai nabaun wan sensyar bertei, badun sensyar ben rewajing shisha badakaho. Wan lam shutrai pi benriu, wan lam shutrai ya kanambat burong. Wan lam shutrai ki jenknya haying utrai, wan terwa lagang ula kadem. Haleluya, haleluya, haleluya. Katin kelawan ng tobat kala siyang sabat ni, ay kitu baro kimala kudiang yung ulay kaborban
ban kelalong ki kun jong u play. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkad bat pim. Ringkai bat piru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumyo anis. Keburam memekutrai. Haka bastang ladon kaktin. Bat kaktin kaladon badu belai. Bat kaktin kalalong ublai. Uladon nadu kabastang badu belai. Bat dau latau ya kie baro. Bat kalemma u em shim latau e yeru em. Ha u ladon kajingim. Bat kata kajingim kalalong kajing shai jungi beriu. Kajing shai kating shai ni ha kajing dum. Bat kajing dum kam shim la ban pelip no yaka. Ladon u beriu bala pada u belai. Kakerteng jungu kalalong uya anis. Ulawan na kabinda kasaki. Banyang saki ya kajing shai. Babaro kinyongit lemba jungu. Dema u kata kajing shai. Henry ulawan banyang saki ya kajing shai. Kajing shai basisha. Kabapin shai kibriyu baro. Kalawan siya kaparte. Uladon ha kaparte. Bad dau latau ya kaparte. Penban kaparte kamshim itu yawu. Ulawan siya la ka jangkiying. Bad kibriyu jangu kimshim pdiang yawu. Henry hakito baro. Kibala pdiang yawu. Kibala ngait ha kakerteng jangu. Ula ai kabor ban kerlalong ki kun jango balai ya ki balaka om nakasnam lemne nakamon jango do lemne nakamon jango briu henry na ublai bat katin kalawan long do bat kalashong sabat ngi kadap da ka jinga e bat ka jing shisha bat ngi layo I ya kaburam jango kaburam kabakum ka jango kun marwe jango pa uyo anis ulayang sakiyawu badula penbana Deisha pang une bangala ong uta ubawan na hadin janga ulong hashua janga namar uladon hashua janga banaka jingda pura jongu ngi baro ngilayo pediang yaga jinga e halor ke jinga e namar yaka ain la ai lemba u Moses ka jinga e bat ka jing shisha kilawan lemba u Jesus Christ om pat don mano ubalayo iya ubale laitang ukur ba marwe ubadon ha ka shadem jongu pa Dema u ubala penyetu yawu. Ka gospel jong utrai. Jinga roya mekut Kristus. Ko himen ko parabayid ha utrai Jesus Christ. Ki jimpule mindakas Sngi ki kot ki ver yangi ban puson sa shasin shapanga jinkut jonga por hangne ngidon artili ki jinkut kawai ki jinkut ngidang pinkut usnem ar hajar ar posau kawai pat ke jinkut jonga jingim but sa kawai pat ke jinkut rungila banong kalawanga jingwan ba ar jongu jisu ban bishar ya kibayim bat kibayam uyanis Bakhuid ukren halor kum kata ka jingkut habala jan wan u jisu ha kane ka parte ka jingwan ba ar jongu shua banjia kane kin sami pun kibriu ki kain yalade kumu Chris kabangi ong Chris lamle kabamut ki le ki kam persha ya ka jingi kai jongu Chris ki hikai kie baro persha ya ka gospel but ki penshoy ya ki briuru ban len ya u Chris but ki pensluri ki briu ban im ya ka jingim bam koi kam dame ya ka pop te ka pop ka yang persha ya ka jingkot jongu Jesu ban long ki Bakhuid nakata ka daw ko himen ko para habangi kran shapang u Chris lamler ngimde ben sautu ba en so wan way uburiu ubakumda henre ki kambaro kabang ngimlin banle ki bor baro kabatrei kam saudong janga parte ba ki jinglong jangi buriu
kabakongu ya kie baro ki basuniu ha ka jingim lada manga ban mapi ngis tang ban kam I ya kie baro jangkane ka kinja porte kam da me ya ka pop ya ka jing sngoba kumda ter ngiru ngi yasrim badu krislamle namar bale suki pasuki ngin sa dono ya ka jinglong kris ha ka jingim joni namar ujisu ulong uble bad ula don bad ula long uble bad ha u la taw kie baro ha u la taw ya kie baro kabamud ke jingmur jembar khan jangi ke jingim jangi ke jinglong jangi ka parthe baro ka wai la taw henre ya ki jingtaw ki yang parsha ya unong taw kane kalonga jinglong jongu krislamle mangi ki jingtaw ngi yang parsha ya unong taw bad ngim tre ban kongu yawu pinban ngi kongu ya ki jingtaw saudong jangi kane kalonga por jong u krislamle lada ngi kam id ya ki jingtaw lada ngi kam id ya ki baro kabakring yangi lada ngi kam id ya ka pop lada ngi kam id ya ka jimbam koin ha ka jingim jongi ngiru ngilong ki bakarshan ya u krislamle lada ngi karshan ya ki jingkran khana jongi brio persha ya u kris ngi karshan ya u krislamle lada ngim nge ka jinga e jongu kris ha ka jingim jongi lada ngim treshitom nagabenda ka jingku janga ben siem jongi ngi karshan ya u krislamle lada ngi penslori ki brio ki ba ngop ha ka pop ki ba im ha ka pop ba ngi alom paralog bat ki ba ngiru ngi but tineng yaki ngi karshan ya u krislamle lada ngi ngim sngotana shu ya ka tinu balai bad ngi sngotana dia ke bahro jang ka tin jong ki brio ban ya ka tinu balai ngi karshan ya u krislamle lada ngi stam ban sngo jaitu ban mane ya u kris pinban ngi kam pelut por nagabinda ka kinja perte ngiru ngi karshan ya u krislamle kino ki kam nadu ki kam barit hadu ki kam bakraw habang ngi stang ban kongu kita ke baro kabalong ka dakashin persha ya u kris ngiru ngilong bintalang badu krislamle kabamut bamai krislamler kabamut soitan krislamler kabamut kadakashin jonga jingdo bad ladang don hangi kum kinigi jinglong suki pasuki ngiru nginno shiliang shaka benda jongo krislamler badangi kendai jingshai ngi kendai ka jinga e ngi kendai jingkuit bad ngistang ban im light luid don bun gi briu ki bakran light luid ki bakwaban im light luid bad kim nutshu ban tre ban im ya ka jingim kaba wan na ujisu balonga jingshai don bun gi kina samla hagane ga juk kaba menda kim treshu ban pediang ya ka jingshisha ladang ngim treshu ban pediang ya ka jingshisha haka jaka ban light luid ngi kelalong ki mrau tangga jing shisha kalaban perlai lud yangi ya ki jing tok kamlaban perlai lud yangi kan tep mrau pinban yangi bat komjuru ya ka jing shai kan pin kuit ya ka jing dum ladang ngim jan badu jisu ngin sanang tap dah ka jing dum suda jing dum kalaban long haki kam jangi haka perkat ka perdan jangi haka jing snow jangi haka jing kwa jangi kumda ter bad ngistang ban buri alade haki kam suniyu ngistang ban buri alade haka jingdum ngistang ban buri alade haka jing snow ba janga perte ngistang ban buri alade haki eke baro kaba wan naka jing snow ba janga perte haka ne ka dur ngiru ngin kerlalong kinong kershan ya u krislam le lese don bon gi buriu haka ne ka juk kaba menta ki kam kongu ya ka jimlin basiniu don bun gi brio ki bamla satia balai lui na ka bor jenga jimlin basiniu ka we hadin ka we pat ki karlut but ki im hakata ka jinglong khabangi le komne ngiru ngi karshan ya u krislam le
ya uksui ya ubamen bat ki kam jangu ka jinglong jangu ka jinglong jong ka jingtom bat ki jingles new ha ki inga sem jongi ngilaban yoi kum gini ki dak shin jong krislam ler ha ka jingim shimet jongi ladangi puson binia ngilaban yoi kum gini ki dak shin jong krislam ler ha ka imlang salang jongi ngilaban yoi kum gini ki dak shin jongi jongu krislam ler bad tang ujisu ulaban bengno yangi ba na kane ka jinglong jonguk soi tang ujisu ulaban perlai lud yangi na ka bisniu jongo bamen krislam ler uno ukran persha ya ukris ulong krislam ler uno ubru bampediang ya ka jingi ka jongo jisu ulong krislam ler uno ubru bakindran din na ka bakindu burom ya jisu ulong krislam ler hakane ke dur ngilaban sautu ko kimmen ko para ke perte menda kadon hakakti jongo krislam ler naga daga daw ngideben sautu hakaba yo I ya kum kini ki dakishin haka jingim shimet jongi haka perte saudong jongi ngilaban nong suk ka perte ka penkre naga benda ka jingkut kala janwai ya ka perte bad kala janwan ukris bashisha omde krislam ler ukrislam ler udon lupa haka perte krislam ki kam jongo krislam ler ngiyoi hamalle ke binda kabam wot krislam ler lawan minda ukris bashisha ka jingshai jonga perte bade ban wan ban penshai ki brio kaya ka baba bad kaya ka basniu kane kalonga jimbishar kadu kane kalonga jingwan jongo kris kadbangi dangai kuble kadu ya usnem 8,000 posau ngidon kamban kemilindi bun ki baro house nem banwan lese house nem banwan 8,000 posan kalabalong jinggun joga jingim jongi ngimpatte 8,000 posan kalabalong ka por jonga jingwanu kris ngimpatte henrangi de balong bala kre namar ngide ben yai rengkat badu jisu nagata kadau yanis Bakhuid ulahikai yangi pinkre nagapinda ka porkadu bad haba ujisuan unsa pinsha ya kajimo jimbarkat un perlai lud yangi un jid yangi un bishar yangi un penyo hangi ya kabaino tongilong kibala kre nagapinda kum kanega por banginnum ngop hakakti jongu krislam ler neki kam jongu banginnum kongu kino ki kam sunio haka jingim jongi bad ngide ban penpana katma ba persha ya ukrislam ler haka jingim shimet man paiwei kabangi kut ya usnem 8,000 posau shong puson hadu katno ukrislam ler usen shari ka jingim jongi hadu katno ke inga sem jongi kadon haka ti jongo krislam ler hadu katno ki kun ki ti jongi kadon haka ti jongo krislam ler hadu katno ya ka jingkwa jongi kawan na ka bor jongo krislam ler pen koidialade pen bana ka jinge jombi sashasin au jisu u kris bashisha u ble jongi u ban sasanshar yangi bangindup labalong ki kun ki ba im om ki kun ki ba yap ha ka ba kongu ya ke baro jongo krislam ler nginduai na ka bindaga ne ka jingaye ha ka ne ki yu krish Bakhuid jisu be id karko kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban kentai ki kam jongo krislam ler ngin dupla ban imbat me ngin dupla ban sautu ikajing shai ba pura jome ngin dupla ban kentai iki kam jongo bamen man ka kelip ma jonga jingim jongi kabalonga pop barit jongi kabalonga pop bakrau jongi enyaro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para tongin plai ka jinge ka jongi ngange Hau be pavum borbaro unong hau pening ka kidau padhau Jesus Christ kur ba marwe jongu utrai jongi yau bela pur na mensiam Bakhuid yau bela kana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sana arpna yau ula yap la thep yau ula khiyasha ki bayap haga sngi ka balai ula mi pad ne ki bayap ula kiu shabane ushang shakamon ublai uppa badon bor barra
nang da wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngange thau men siam Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya silo ki rikuid ha ka jimap ya ki pop ha ka jimmi pat ka do bra ka jingim bam jikut amen Lai spa new punta. Yang ko pa yu batre medu kunu balaknya jinterwa Badang imba baklano kan mentoy bakat penyo kajing im ka pamduno to ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jompi kallong ka ba pediang pun ha ublay upa badon bor baro so try pedeng jingnya dikiti jompi nak benta ka jingaro ka puram peteng na jumu kajim mentro yang ni bagi palam ko jumu baro kawai ko blay ko nong seng ya ka jimmane blay bashisha bad ya ka jing sup to ai ngi karpat badda kane ka jing terwa ngilla banai ka ngu kadem ka bade hok hame ubakrao ka burom badda ka bayo binta ha kane ka jimmaya bakentang en perlait yangi dashisha ha ka donut bad ka mensiem da ukris utrai chungim amen utrai undon reng khat bat phim ringkat bat phiru to ken tiu ya la ki donut ikin tio ki shao try to inai ngu ya utrai ublai jungim ka shong hok bat kade dashisha kalam ka bashong hok bat ka bade kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamal la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lempa utrai jongi u Jesus Christ uba ha ka jinglom blay ba omla yo I jongu ula pau ha ka jinglom briu ka ba ngila ban yo I ha ka ne ka jingmaya basno ping ka ba ngi rake uta ya uba la ka na bam jikut la ka ya u ha ka por knamba ba enda ulap lumlang halade ya kata baro kabala sha kentai un pandemai biang ya kie ke baro sha ka jimpa ba un kot biang ya u bendrio bala sakama sha ka hima bene bat kumda ngi parta jam ha ka jinglenium bakumen kat ba rengkat bat baro ki angel ngi penbana ya ka jingyaro ya ro ya me Bakhuid utrai Bakhuid ublay kipan neng bat perte kidam dakaburam jongme ruayo sana shajrong ruayo sana klamkut ruayo sana ublay bawang haka kerteng utrai meneng bat perte kida daga buram jongme ruayo sana shajrong ruayo sana klamkot ruayo sana yublay ko himen ko para tongin nam
IT sasasin daga jinget eke jing temu jongi baro rangkat baru ni upu bat kawain kat bang ngidang penkut uni usnem arhajarar pusau ngidang bandra baro ke jing long jongi ki pop jongi ki jing talat jongi ki jing long jongi benya jan badu Chris lamler bat ki kam jongu banginang penkut no baro kita banginang IT penkan dang yalade shaka bor jongu Jisu ai bau men siam Bakhuid unam penkuit pari ka donut ka men siam jongi lemba ka jingwan kiar jongu nginang ai thiru baro ki jingang nur jongi hak naga benta usnem ar hajarar pusan ba kum ka retreat center ki khambaro ki bangi mut banle kamdame uni usnem jonga jubilee ngida ban chakri ya upait kam shirhem kam janai bangin depla ban penyar ya ka ministry jongi lemba ka jingkarshan jong babun wat ki briu pat kum juru kum pangila tumu yaki baro ban pendep nginduai naga binta ka divine mercy chapel kabangi don ka jingang nud ban pendep uni usnem banwan ngiduai ru naga binta kane ka kam jong ka jingte yaki ying kaba ngilastang ya ka dormitory naga binta ki shinrang pat kum juru yaki jaka yala retreat bagin dupla ban pendep kloi pat ki we ki jing tumu bahro ka longa baseizo pat nginyo bon ngod ki nongruai ki nongtem ki badon ka sap ka pong ban shakri ya ka center ni duwairu naga binda ki nong side ni duwairu naga binda ki retreat ba per ka bangi pelong ba baro ki ni retreat ki long shisha ki retreat ki ba yarap bat pinjili ya ka jingi mensiam jangi brio ni duwai bat ngyang nun ba mensiam Bakhuid en chimti pura yangi bat kum juru ya ki ministry bara ka bangi pelong na ka nega center naga binda ka jimmen doi jong pai kristan jong rikasi hills bara ka wai bau Jisu in pinyaru ya ka nega ministry khabar ka ri jongi khabar ka nega jilla jongi bangin de plan krim bon gi brio shaka jingit ka jong dashisha melong mu Bakhuid ko trai ka teme jong ka jingkoid baro namar katang i karpadia me to penkuid penkantang yakini ki jing tarwa jongi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umjer halo jonki bakin kalalong yangi kamet batasnam jongotrai jongi o Jisu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shem ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u om to shem bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka metjanga ya ka ba naiti na ka benta jompi haka ju keru kabenda lalaya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u om to shim batu dina kane pi baro namar kane ka longa kuri janga snam janga jutam batimai bat bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jingmap ikipop to le ya kane ban kan mau yangam ko snam bakardor jangu Chris to penkuid yangi to penkuid ya mensiam hadim penkuid penkoi penkia ya ki bapang ki bashitam ya da yangi nau bamen na ki kalam kajimaya jong kajinge Kajasin bang yune upu bani dina kane kakuri gipen menaga jiyap jong me kotrai takadu namar kata ngi ke penmenda ya ka jingia bat ka jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim
ngida aing waidem na marmela new yangi ki babit menya hakamat jamme badban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ki bayo benda hakamet badgas nam ukris ngilong ki bala penyat le kawe da omen siem Bakhuid token mau ko trai ya kabalang jamme kabala priang hasatala ka parthe but the penjana ya ka ha ka jingi rankat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marwe nu bishop jangi but bar ki lingdo but kirinium taken mau lemroi ki himmen ki para shin rang bat kinde ki bala yoti ya da ka ba kermen ya ga jimmi pat badia bar ki bala klat no ha ga jingis ne jamme top diang ya ki sha ga jing shai ka kama jamme to isne yang i bar ngi kar padia me bareng khat bat ka maria te so di Bakhuid ka kami jong play u jaso bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but bar ki Bakhuid ki bala pensga ba ya me pateng la pateng ngilong ki babit men ya bin dalem ha ga jingim bam chikut but bangin ro but pendon buram ya me da u kun jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhawu kanlong hamayu blayu pa badon bor haga jingelong kawe jong mensi em Bakhuid barro ka buram bat ka jingero junom la junom amen ko himen ko para tongin duwai naga binta ka jingang nu jongi barro pangis ngongu ya jisu naga binta uni usnem ar hajar arpo saw bat kum jurungi trang panyang nud naga binta usnem batimai bangin dupla ban le khambha kam khuid haga jingim jongi inan duwairu naga binta ka jingur ko barro ke bangi trang naga binta uni usnem batimai baka bor jisu nang seiso hapo jongi haga retreat center but bar ki bri ki wan chimenda ki program pa pair ba pe ni duwairu naga binta ka inner healing retreat ka bangi plong how ni usnem batimai lai sa sau bad santarik but bar ki ba wan ban pendimai ka men cm jongi na keleng jaka bakin yo marchisha ya ka jinga e ban stang temai ya ka jingim jongi how usnem ar hajar arpusan dhaka baka ban rakhe ya ka jubilee kabalang kapalong kopa jengim uba habeneng kalong ka Bakhuid ka teng jame kanwan ka ima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba habeneng toy ng iminda ka jimam jengi kabalaga kasni batama pili kran jengi kumbangi rungi map ik beles new yangi badwa dialam yangi sha ka jimpen shoy henry top light yangi na ka bas new top light yangi ngi karpat ko trai na ki jing siniu barro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi kanamba daga jingarap ka jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jingada na ka jing jin jar barro kat bangi dang ap keme lindi ya ka jingarmen Bakhuid bat ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ namar ka chume ka long kaima ka chume ka bo ka buram junam la junam kotrai Jesus Christ me bala ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jingspon jamme to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jinget le ka wei kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom amen ka jingsuk utrai kandon barabo rengka bat pim rengka bat phiru dap da ka jingi do Christ tong ini ai ngu markelia no ki pop ka perthei do seu se nei yangi go kun lam bro jong ublei me ba ki no ki pop ka perthei do seu se nei yangi Nambro jong uble me bagi no ki pop ka perthei tu ai jing suk yangi hakami ukun lambro jong uble hakami bakit na ka pop jong perthei so kito ke bela korsha ka jing kawai jong ukun lambro ko kan rat ngom
Basham Hau Mandro Pogayi Juna Rasham Kakti Bakusim Juna Sakshiahi Blake pa Blake kon Blake men siam Bakhuid yes no ngo yame nagabinda ke jingkular jame ban wan long do long snam ban shom sa ban melong alpha bat omega melong ke jing stang bat ke jing kut chang ke jingim changi bat wan shaka jingim changi vai vai kadbang yes no ngo yame ko jisu nagabinda ke jingai bor jame lemba ka met bat ke snam jame lembaga communion Bakhuid lembaga communion mensiam mela pin kandang yagi mela pin khale pin karkho yagi lembaga jingdon jame hagani ka por kamda meng is nogo yame naga binda 6000 arpo sao agaba mela sa yagi abun ke liang janga jengim mela yada mela sumar yagi mela pin kandang yaga jingim jangi vai naga jingma naga jing sir what happening ke jing pang ke jing shitam mela pin roy yaga jingai jangi ko jisu be eat kandang yai ko ble kadu ya usne 6000 arpo sao ye trang ya usne batimai bakar lang shisha usne balakar ku naga benda jangi kamda me usne janga jubilee aga bangi pen kare naga benda ke jinga e naga benda ke jingar ko naga benda ka bor jango ble halu jangi lembaga ne ka mas Bakhuid lembaga communion Bakhuid pen kandang shushu yagi bagin dum la ban yo pediang ban kasni yaga jimpen jam pura naga jimpen chutam sipon ballong ikon ke bajanai ki Bakhuid palai lodi ngi ko jisu naga jimpang naga jingshutam ai boring ngi ko jisu karko ngi ko jisu pen kandang ngi ko jisu yadai ngi ko jisu sumari ngi ko jisu kamdame naga bor naga voice new chungo bamen u Chris lamle uba apta bat penjodi ke jingi men siam jangi kanamba ke jing shai jonga gospel kalong ke listi naga binda jangi kalong ke jingi kai ngi kalong ke jinga e ka ke jingim jangi karko ngi ko jisu hallelujah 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 hallelujah
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. To ai baki pai jame go trai ya ki ba mela yalam but I bor habun girukam kinya mat minda but laway ya ke jingid ba pinkia jame ba kunda yandala kershan yaki da ke jimpen dengan jangkie ki ba tang shipor kinya le tenge da ke jingshania ka ba kam kraw ben yo ki ba nejunam da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon reng ka bat pim Rika bat pir. Blay badan bor badan karakoyapi. Upa badukon badumen sim Bakhuid. Amen. Ko himen ko para nga pengan mau yapi baro kito ki badon ga jingkwa banwan shimenda haka inner healing retreat pat kane ka long retreat baningkong jong di usnem banwan pat kum juro ki jimpen kraina ka benta ka jubilee bat ka jingi khairu ka long ka bayde bat ka ta ka jim mendoi jong ka jubilee namar kumbatip man gasngi habangi shimenda mas Bakhuid da ka jing rible da ka jing kuit ngidang yo jimpen jam pura ban ka jimpen shitam shiport kumba upa Bakhuid la penpana baro kani uni usnem baro kawe kalong gasngi kalong ka por panginyo roy haga jing mensiam to shimkia yaki mas Bakhuid shimkia ka jing duai jampi ka kam isne jampi knamba pila pidon hok banyo pediang yaka jingai kumga dak jingka shin jingka jimpediang ya ka jimben jempura na ka jimben shitan shipor in duai shisin ko pa jongi ko blai ko maria ka burom kumjurung i duai ka jing duai jubilee ka ba pinkare da ka balang knamba ngindup la banyo pediang ka jingai e jongka jubilee man kasngi ko pa jongim Uba beneng kalong ka Bakhuid kersteng jume. Kan man kay ma jume kalong kamon jume ha kanjau kumba beneng. To ai menta jimbam jungi ka bahala gasni. Bato ma bingi keringkan jungi. Kumbangi rima ki belesni ngi. Berwada lamingi syaga jing bershoy. Rei pula jingi naga basniu amen. Ublei kumaria kepada dengan jingai. Utrai nomor pala ketuya pala pedengin kentai. Balang ketuya sok pojong pala Yesus. Kumaria Bakhuid kemi jong blei duai nata jungi kilopop. Mentap rapor jingap jingi amen. Kaburam hau pa barapunun hamsim Bakhuid. Kumbang lalok pambenikong jum mentap rapor junam amen. Kajing tuai snem jubilee. Kokpa ubaha beneng to ai ba kajing ej pamela ai hangi hau kun jome u Jesu Christ u hanmen jungi bad ba katliting jong kajing ej bun kan kelang hagidono jungi daw men sim Bakhuid kan pen ki biang hangi ya kajing kermen basuk na kaba kajing wan jong kan ma jume ai ba kajing ej jume kan pen keladur yangi syakinang nur lengka bom ju shoktai jong kisumbai jong ke gospel ai ba kitu kisumbai kin pen keladur na syapo kajai penriu bat ka perthei mariang barok away ha kajing kemilenti bati kenai ya ka beneng pathamai bat ka perthei pathamai habai andaya ki bor jong boman laweng no kaburam jong me kanting shine junam ai ba kajing e jong ke jubilee kan pen ki biang hangi ki pilgrim jong ke jingkermen ya ke jing anut ya ki tiar jing kenseu habeneng ai ba kata ke ju ke jing e kan pen sapriang ya ke jingkermen ke jing suk jung unong suspa jungi setelah ke perthei shame oblei jungi oblakir ku junam kan long ke program ke jing ro junam amen jing ruai lai kusa life usah. Tukmen api benril baru turwai baturisa kane kabur kerku menta
perteng Bangkit kapap kasangkama Yunong penim laka Kaburam hau kapa berkuna mensim Bakhuid Kumbakan long ba menekong Umjum ta berabot junam la junam amen Enyero yutrai Jesus Christ junam la junam amen